mentala lai teyau layat ka jingyakhi jongki nong hikai school haka shatri jongka Federation All School Teachers of Meghalaya yakabaka sorkar kamshemla sngap bat ka dangyai menti lakum ka do nut mau ban ai ka jingdawa hok jongki kibadai banyo na kalyang jongki tei kino hikai kilong balada ka sorkar kadang yai pen na kalyang jongki kindang penlong ya ka jingyakhi kabajur ya kaba menta ka kenti kila depshim ya karai babaro shitayo en penlong daka jingdeng ribonyong hakmat ka office trekam jongka embus yathu mebon lengdo haka jingya kren bat kilat patai kubor lada ka sarkar kadang yai menti shisha kinong hikai kin ya chakmat bat on pediang ya ka jingkren menteri katnat pule puthi ne menteri rang badu ka jela ladami hakilat patai kubor lada kim shimda ka shithi ne khodda ka jingya kren shakamit layathu babu mebon lengdo Ngasngo ban ai kublai ya ki media ki local media baro hi ngani report ki ba lawan ban ya support ya ngani ka jinga ki jungi mentala jendap ba shibanai ti kumbang ila I hakikat to kan isngi ba menteri ramba bodi pek ya ka puli puthi ba lakmen rumbui ula ai ka statement ha media ba ula ong ba ka government hi kanumla ban emphasize but hakapa ya dei ba enhancement kandang perkat ti kawai kaba ni kum kinong hikai nila ne kata ka jingmut ba I ka sarkar ka mat perkat ka baka perkat andai ke jingdawa jungi ti kalong le kawai nu wasdang hausnam arajar ka khandai nila dawa ban exercise ti kumta hauni usnam ha ka khanda ka pratrek jom kala lingkot ha ka ba ka fastom kala kendu batu ofisa sarkar ba Ambrose Marak di hakata ka proposal ka panila pha sya uba Ambrose nila ong balada ka sarkar kamla ban ai ni kata ka deficitization nila dawa baka sarkar kan enhance ya ka tulop juni khat prahajar bat 100% pane man usnam di kata khat prahajar kubangan cuban rap yang sasisien kadai kaju nabenta nadu ki LP ki UP ki secondary baki high secondary Klamdan kanu ka jingya pair paling kini kategori ni dawa lang bet kunju bahkan debet kat prahajar enhancement benta bat 100% malausnan di haka ba yadai bat kani katayo kani katayo kabalai juni bang ya syong ni bangin ya dawa na ka sarkar bahkan pendap ya kita kijing dawa juni dia kani katayo nila shim no sadakawi pat kasenjam kaban day no kata Black Ribbon Week dia kini ka Black Ribbon Week kuma PI ni ribbon ubayong bangideng mangi baro kino hikai nila sedang bendeng no yau ni Black Ribbon nadu mentakasni ladangi don hangni ne ladangi election class eru bangindeng ni Black Ribbon bang akan turu ikiwe pat ki parano hikai ru ba kat apa pidon ba pinyadeng ni Black Ribbon kum kadak mentui bangim smutenat bat kata ka rukum trai jong sarkar di susu kumbangan cu benrap yang saya sisien kumbangan penken mau iki parano hikai bangan penken mau ya ka sarkar kamtam bangi di kita kino hikai ki bala dawa ya ka hok la slam bat mentangi la thaj ti kumta ka jing dawa jungi menta kan nyat bet kam syong ka statement ayu ba menteri rangba jong ka jela konrat sang mau ai tani kam syong ba ka statement ba lakmen rumboy ai hendai ke ka bangi kwa hi ba ka sarkar kan ai ngi da ka jingtho ka ba scam
kaba ka sorkar kala shim ya kata karai bat kan le kumni kumtai lani ka sorkar kala ban khot ban yekren ni ha ka round table habangi ong ka round table ka bamut bangi baro ni long kumju bat ngi ngila bangin voice ya kata ka opinion jungi bat nginla bangin ya kren ka sorkar bangin ya yo bangin ya pleu jungmut ke ei ka bangin le ka babhatam na benta jung kinohi kai om tang na benta ka ni ka snam lani lashim snam ndre na benta ki snam ru ki bansawan ti kumta lada ka sorkar hi kumbangi i kalong kale menti kale bamsunyau ni syong ni dap da kata ka jing smokia na benta ki parano ikai badu kalalong kum ka jing penleran ini kinohi kai bangin hap panwan syong ne hakmat jongani ka emboss office man la kasngi mental alai tayo pa ni leran ni smopo namar ka kani kam di ka jakashong jungi ka dai haki classroom bangin hikai ki kena dai haba ka sorkar ka shim ya kata karai ba kan le bam sutnyo niru ni la shim ya kata karai bangin sa wanra da kata ka jingi ki ka bahe tam ha ka jela mi ka halia kumta ngila prepare ya kata ka plan ngila dabdan kata ka blueprint ngile no ngila sedang bangin ngin mobilize kini ino hikai na baro ki district ngin sa leju sya Garu Hills bat ngin sa pensmutu ya ki no hikai na Garu nilayo sibun ki support na Garu Hills kidan ki no hikai na Garu Hills ki bansawan sini sa emboss office ha kini ki kendiat sini bangin ya kran bat bangin ya penyat ya kini kam saptang bat ha kumbang ala ong nadu pasdang hi mal senkut kani ka exam matrik bat kelas 12 ngin sa wanra ya ta ka jingya ki ka bahe tam ha ka jela ha ka ba om tang kino hikai ad hoc kin simenta andai ki we pat kino hikai ru kin simenta statistics kat nungut harai ki breu bangi expect bangin wan ha ka ta ka jingya ki ngidan pra ajar ngut kino hikai ad hoc ha ka state jungi Meghalaya bat kita gi pra ajar ngut kino hikai kinwan yalam ya ki khun ki kiti jungki kinwan yalam ru iki kuram jungki bat kitu gi badang samla kinwan yalam iki parlok jungki bat kinyawer ya kitu ki kena school ki baki la ikai ki kumta kani ka jing ki ladangi pelong sisa ya kata ka jing ki ngindon kuma 10,000 ani palat 10,000 ngun ki breu ki banyaki ha kata ka jing ki ha bangia dawa ya ka hok jungi bat kamdi ka jingi ki ka batang sisngi kata ka jingi ki kanya chi ya hadu ba ka sorkar kan sngap ya kita ki jing dawa jungi tada ka sorkar kam sngap bat kale menti niru nginlong kita ki ba menti kum ka sorkar hi bat nginlong kita ki bayai ne ha kanong rem ba inya ki ba hadu bangin dayo ya ke ai ka bangi dai hok anyo